Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Vicky! Karang Dajiet United Football Club kala pelim no ya Renti Sports Club da ka Wailan Not haka lumpung ilek kai jong ka UC Blue Shillong Premier League 2021-22 kala long hat ground polo haka sing sajan ka arp santri ujele arajar arpuar kani ka gol playout tab da Karang Dajiet kala wan ling ba udon bok lang ling do tang haka minute ke pesan haka jing kon jong ka kelas tem da kani ka si gol kala biang purai Karang Dajiet banyok khur e kilai pen nak bentak ke kon hak ni kesni Ayo. Good ball. Alan. One. I don't know one. Hey, Will. Slow, Will. I come here. Come on, Baswa. Come on. Ni ko ngisok komen mah bagi lak yo 3 points. Kaba yarap Shah ka tibul jungi mah bagi nang prepare lagi match badang wan. Hoi ngi lak create cibun ki chances untuk kumla finish. Oro i saki kata dan rai wala kata 3 points is the most important untuk team. Kata hi ba pesan ni kata. Hadian bai yo gol ngi dang persang hi kumdo bang yo second goal. Ka komi ka jungi kalong ba minang tap goal hi rai Cibun ni chance kumba ka ong UFP cibun ni chance kita sna tang bangim la ban thep la ban finish hati ka attacking third te kan kham janjar ba ka team te takanaw ka team jungi dang kam man finish man lagi ball man lagi game bang yo kan kamera shushu ka team man scam shu hadu kan 90 minutes. Hi against Malki ka ngi respect hi ka opponent team
borok ki team ki one prepare baik borok ki community 3 points ki community 3 points si at the end of the day menu bathap goal kata hai team kan yo jing job ti ya kata ngi hab banyak kun ti madan ngim dum la ban di sai ta hendrai ke preparation jungi kalong kumnu ban one ban job ban yo 3 points nam ta ban ra su ya level jungi ha kan ni ka league ki players jungi ki kelab yang dut nandong sino kalong bah football lada ka team ka baklan kanu lada kamna ban them mut ka return back bank kalong ka kos nama ta ka team ka jongi nanti fly ihi brok kandai 4 minute ni la ele kai bah ki players ni ga control bha ya ka game ni ai tang ba ngi duna pi tang ban ngin shoot tap ya ka gol ha second division I league ro kalau kumjo dia manta ka ngi la ai opportunity ya nama ta kini ki local jongi te kasho kala dei ka por ba nama ta ke jongi kum ka management bangin hab ban wa ki kino ki striker ki ba kambyang kum ki foreigner ki ba la ban penjob ka team menta ki players ru ki dan some of them are injury te menta next match ma ba kanika league shulong league kalong very short league ka ba ngi hab ngim dum la ban du ya ka point ni hab ban one daga come back stronger ka ba ngi hab ban job ya ka next match la dangim job ya ka next match kalong ka ba ngi ban ngi ra ya ka strong ka ni itu ka daw ngi hab ban prepare pa yo sa sigi ban lai sigi ban prepare nama ta ka lai potare ba ngin ya le ka pala ba ngin hab ban ya kon ban job ya ka nang ba ngin wan bia ha kamat ka top of the table